Katanat Advocacy Reform Movement ARM jangka senghinyo terap Integrated Territorial Organization East Janti Hills District hapo kejingalam Presiden uba buram dakhar lambat kidokat ke CEC mentah ke sengi gila kendu yu Superintendent of Police ke East Janti Hills District Ushai Landra Bamania IPS bat kila keran halor kilai teli ke mat jingdawa bat ru kila bu da ke jingtho hakmat USP kilai teli ke mat jingdawa jangka senghidu ne East Janti Hills District kilong banbu no ye ki pulit penyat kali lani ki traffic personal haman la ki police outpost ki badan ha East Janti Hills District ban ai ke jingya da ye ki patba ban shingan kan let kawan ki patba ka balong kat kum ki kendon an jangka article khatsau bat arpuwe jangka riti sanshar kari India ladawaru ban ai lat baka an kan trekam solansar ya baro kabom no shiliang shanuru ngiyo I hakani ka public hearing ka badang syudap halum serman elaka nongkli ngiyo I bagi patba ki bapersha ya ka public hearing ki pulit ki siat da ki air pensat khamat ni tear gas henry habayadei bat ki tu ki kenhon ki ba ajing kersha ni ka public hearing pat ki balalun thammau ki patba naka liang ki pulit kim siat tear gas ki dia naka liang jongi ka sengi ladap ya keren badu SP ban pinchi tom kat kum ka an ye ki ni ki breu ki ba penwet ya ka sok ka san jong ki patba namar kariti sanshar patba lingba ka article arpuwe ka kedau ba unu breu udan ka hak ban emsok emsan bar kom juru ban em lai lun kawai pat ka jingdawa ka dei halor ki kamsniu ki babun namar ngila yo I bahapo ka district kila jabun ki kamsniu kumta ngila dawa no SP baya kinu ki breu ki bale kamsniu ni ki breu trangsnam ki bashem ye ki mensim jang ki balilui dei ban penshitom kat kum ka an ong usamla buram dakhar la ong ru ba nakaliang Superintendent of Police ki East Janti Hills District ula kular ban shim kia ye ki mat jingdawa bat ula panpor shibanai naga seng bo unya keren bat katanat kampo yeng lani ka Home Department ban pen urlong ye ki jingdawa nakaliang ka seng ka khami lenti bo SP un shim kia ban pen urlong ye ki lai teli ki mat jingdawa nakaliang jongi Advocacy Reform Movement dan ka am ngilayo ban pha da jingtho sha SP jong ka East Janti Hills hakabai dai bat lai teli ki kimat ki jingdawa ki jongi banengkong ka dai bangi dawa now SP ban bo ya ki traffic personnel haman la ki police outpost badon hapo ka East Janti Hills District kanang ban like na kano ka jingja accident but kanang ban sup kali kawan jong baik pa na liang jong SP ula ayangi ya ka assurance uang ba mensiu kia ya kani kakam bat ya keren bat Home Department nagaling jong SP ula kularingi ba uang ai por tangsi penai tingi kemilenti ba kane ka assurance jong SP ba kin la pen urlong ya kani ka jingdawa jongi kenang ba kan sup ka jing kalit kawan jong kipai ba na SP ban ai ya ka equality ka ain ka ba salonsar ka bam no siling yano ni hagane ka public hearing ka badang syudap untuk ha lum sherman ni ba kipai ba ki ba persya ya ka ke public hearing ki police department ki siat ki tear gas henry habai dai bat ki tu ki kenhun pat ki ba lenten mau ya ki pai ba te ki nagaling jong ki police department na lor ba ki don hang tu henry ki klem siat tear gas ya ki tu ki men shono ani ki mention ki balenten mau ya ki pai ba te nagaling jong ngila kerpu SP ban inquiry dan ban penstom kat kum ka an ya kum kini ki briu ki ba thmu ban le baman ya ki pai ba dan ki ba penwit pentut ya kasuk ka sign jong ki pai ba jong kum ka article 21 ni ba ka constitution jong ka India kala keren sai ba no briu udai ban yo ya ka hok ban imsup imsan bat kum joro ba un im lai loi te nagaling jongi kum kaseng ngila dawa now SP ba un simkia ya kani bat un pentrikam ya kani ka jingdawa ka jongi hakabai dai bat kamat ka balai bat hakabai dai bat ka kriminal te nagaling jongi ngila ni man hakani ya
penyap beriu syakane ka thain iscentia je ni kum ka seng in dawa now SP baun ai lane baun sim strict action ya kino ki beriu ki ba lane ki riu transnam ki ba sim ya kamen sim jong ki ba lului lane ki ba le dusman ya ka hok jong ki pai ba